Bah FC Shullai, u Secretary ka All Meghalaya Primary School Teachers Association, u la ong ba ïa uba kren bieit dang don ka jingmap, katba ïa uba kren kop ban thied ïa ka bneng te ym don jingmap shuh. Kane ka jingkren u Bah FC Shullai ka la long ha ka jingïalang plie ïa ka ophis treikam jong ka All Primary School Teachers Association Mawkynrew Unit ha Ladkharang, ha kaba la ïadon lang u Bah Banteidor Lyngdoh, u MLA ka Mawkynrew, ki nongkitkam ka All Meghalaya Primary School Teachers Association Mawkynrew Unit, ki nonghikai bad kiwei kiwei. Haba kyrwat bad kynthoh tyngeh halor ka jinghiar dor ka rukom long ki nongthaw aiñ bad ka synshar khadar ha ka jylla Meghalaya ha kane ka por ba mynta, une u nongïalam ka Synjuk ki nonghikai skul primary ha ka jylla u la ong ba ka tnat ba dei peit ïa ka pule puthi ha ka jylla kam don pisa, hynrei kane ka sorkar ka pynsyrwa kai pat ïa ka pisa. Une u nongïalam u la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingmynjur kaba dang shen ha ka Parliament ïa ka Uniform Civil Code. U la ong ba ki nonghikai ki don ka bynta kaba khraw ban wanrah jingkylla ha ka jylla. Bad kawei ka mat kaba ngi hap ban ïakren ka long shaphang ka jinglong bad ka jingman jong ki nongmihkhmat. Nga la angnud bha ban kren ïa kane. Bad ha Smit nga la dep ther ïa ka sngi ba ngan ïathuh ïa phi ki nonghikai na ka bynta ka tulop jong phi September, October, November mynta u snem. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ïathuh ïa phi ba ngi leit ban ïakynduh hapoh ka Education Department Directorate. Phi tang leit hangto kin kylli ïa ki, kin ong ba ym don pisa ha ka education. Te kaba pynlyngngoh ïa nga ka long kat shaba ki leit ban buh mawnongrim, ban plie block, ban plie ïa u. Nangta ka pynpyrkhat ruh ïa nga ha kine ki sngi kiba u wan u Prime Minister jong ngi, nga ong nga. Bad nga pynkalkulet kai ne mlem mala. Khyndiat. Nga ong ïa kersiej, ïa ta poster, ïa ta ki moti, ïa ta ki baroh khoit. Lada phi kheiñ kai ne naduh na Ñiewmer haduh ha Damsait. Shaduh Mawmaram shatei, kato ka dur jong u Modi ka don. Lada phi kalkulet ïa kato ki poster kato, ka pisa ka leit katno. Tang ba wan u Modi ban kersiej ruh phi tip ne ki phew lak. Ka siej to ka tang shu dep to la bret. Kato baroh khoit ka dei waste of money. Bad nga ong ruh ïa ki paralok ki jong nga, ka dei aïu me ban shu teh haduh tyllai nangtei bad nangtei ban ïa tu siej. Hynrei tharai to baroh khoit ka long haba ym pat long nongmihkhmat, ki ong pat long Prime Minister u ïaid ha surok ym dang da tieng. Ynda la long Prime Minister tieng, ynda la dei ka sngi ban ïap u ïap hi. Nga na ta ka daw ngam tieng. Namar nga sngewthuh ba ka jingim bad ka jingïap ka dei tang kawei. Shisien ngan wan, shisien ngan leit. Balei ngan sheptieng ïa phi, nga ngam sheptieng. Te na kata ka daw ngi kwah ba nongmihkhmat, ki mihkhmat kin leh na ka bynta kaei kaei kaba ïadei na ka bynta ka jingmyntoi jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka long kaba sngewsih ruh, map ïa nga, nga la kum kren politics nte. Ha kaba ïadei bad nga bad ngi kiba don baroh khoit hangne ngi dei ki Khristan. Bad phi tip ne em ka long kaei kaei kaba sngewsih phi phim ïa tip. Tang shu dep shen na kane ka por assembly, ka por parliament, ki dang pass ïa ka UCC. Ki sngew kumno lashai ynda la wan hangne kum ki minister. Bad kane ka act kaba dang shu dep pass ka long, kino kino ki pastor ne ki tymmen basan, nong ki pastor ne ki phadar kim lah shuh ban certify ban ïa shong kurim kaba mut. Kata kawei ka dei kaba ktah. Hynrei ngi ïaklet, ngi ïaklet. Mano ba leh ïa kata? Mano ba leh ïa kata? Sa peit hi ma phi bad sa wad ha ki kot khubor ban pule. Te kane ka ktah ïa ngi kiba long Khristan. Nga te nga leit baroh ki state jong ka ri India, wat shabar ka ri India. Nga ïohi ba hapoh kane ka ri ka jong ngi ka jingshah ban beiñ ka long kaba jur ha ka liang jong ngi kum ki Khristan. Kwah ban pynlong beit mynta ki la pass shuh katu ba ong kawei ka ktien, kawei ka ri India, kawei ka jaitbynriew, kawei ka niam. Bad haba nga kren ïa kane ka bynta politics, ka don ka jingma ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ba la pule lut, ba phi kwah wan peit ha ïing jong nga. Phra tylli ki kot khubor nga pule shi sngi. Bad nga ïohi kiei kiei kiba ngam tip hadien 23, lada U Blei u dang ïeit ïa ka ri ka jong ngi, kan don noh khyndiat ka jingkylla. Te mano ban pynkylla kumba nga kren ïa phi hapoh Mairang ha Thomas Jones, dei ma ngi ki nonghikai ki ban pynkylla. Lada ngi kwah ban pynkylla government dei ma ngi ki nonghikai. Te ka jingkylla ban jingpynkylla ïa ka sorkar kam dei ka jingpynkylla ba ngi isih lane ngi kwah party, hynrei ngi kwah ïa ka change. Ngi kwah ïa ka change. Te haba wan kine kiei kiei ba ïakren hapoh cabinet, hooid, i Bah Pynthei dei uwei u minister. Hynrei kiwei ki minister kiba bun bad kiba don ha ka kynhun, aïu ki kren na ka bynta ka ILP, aïu ki kren na ka bynta ka CCA? Ym don ba kren ïa kata baroh khoit. Hynrei shu ïa mynjur beit shu ïa kum ki minister. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ngin ban ong ba kane ka dei ka state Khristan, kaba ong Christian state. Hynrei ngi i ki kam kiba khlad suda kiba don ha kane ka ri ka jong ngi. U la kynthoh ruh ba ha ka por ba plie ka Bailey Bridge ha Dwar Ksuid la pynpait snep kor bad kato ka dei ka daw bym neh ka jingkieng ha ka jaka ban duwai ïa U Blei. Ngam klet ïa jingplie ïa ka jingkieng hapoh Umroi, Dwar Ksuid. Bad haba la plie katu, ka pynpyrkhat bad ka pynpyrkhat ïa nga, namar nga dei u riewpyrkhat, namar ba nga dei i kaei kaei. Ka pynlong ïa nga ba nga dei sha ïing ba nga research ïa katu ka jingkren. Bad haba nga lap ha katu ka sngi ba u briew uba ngeit ha U Blei ban plie ka jingkieng, ban pynpait snep kor. Te ngam lah ban bynta. Bad dei na kata ka daw pynpait snep kor ka hap ka twa noh tu jingkieng kloi. Namar balei ha jaka ngi duwai ïa U Blei, peit ngi. Ngi duwai ïa U Blei. Hooid, ka jinglong doh, ka jinglong briew ngim biang, ngi duna. Phi lah ban thew ïa nga, nga don la ki jong ki jingduna. As a human being, we are not fit. Ngim long equal bad U Blei. Hynrei ngi hap ban bat ïa kata ka jinglong tynrai ka jong u kum kita kiba la khot Khristan. Shu buh uta uta jingkylli ma phi. Da ki la kren ha ki platform, da ki la kren ha kiei kiei baroh khoit. Ngi ïa ki sngew kumba kiba tip bha, kiba tip briew tip Blei, hynrei ki kam bad ki jingleh ki jong ki pat ki pynlong ïa uto u dkhar uba don ha kato ka sngi ban pyrkhat, he is a Christian. Hynrei u pynpait u snep kor ban buh jingduwai em. Bad kaei kaba jia mynta phi i, katno shi katno ruh bym lah. Halor ka jingkren u Bah Dasakhiat Lamare uba la ong ba ma u bad ka ïing jong u kin shong ha khmat duh ha ka hima bneng, u Bah Shullai u la ong ma kan kham bha ban kren bieit namar ba dang don jingmap, hynrei ïa kiba kob ban thied wat ïa ka bneng te em. U Bah Shullai u la kynthoh ruh halor ka jingkren ba u Bah Dasakhiat ba u long uba kloi ban ïarap ïa kiba duk kiba jynjar katba u khñiot pat da kawei ka rukom kumba la ïatyngkhuh ha kawei ka jingïathied jaka puta ha Ri Bhoi. 23 u poi. Te ngam tip i Bah Bantei i long minister i don ha tu cabinet i ei. Phi shu kren wa sha i phi. Kiwei ki lah ban ong kumne kumta hynrei ïa nga wat pynbieit. Kaei ka ADB, Asian Development Bank. Phi ai kat kine ki scheme, kat kine ki ei baroh khoit. Ki ong ki ai 5000 phi, kine la siew Bah Bantei ruh ai ki tu 5000. Phi dei ban shim ïa ka baroh khoit. Phi dei ban shim ka dei ka scheme. Don kiba pyntieng ïa phi ban ong ba shu refund em. Kam dei kata ka shu refund. Hynrei ka sorkar kan hap refund. Dei ka ram. Sngewthuh, dei ne dei ka ram. Dei ka ram. Wat pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ban ong ba kam dei ka ram. Ïa uba bieit te phi lah ban ong kan shim. Shim. Te hynrei nga ïathuh phi hadien u 23 lada wan da kawei ka sorkar nga tharai tang ba kan siew ram. Ngam tip shuh da ki phew million. Sa mut ma phi hynrei ngi ïa kmen ma ngi. Ngi ïa kmen ma ngi. Nga ngam kwah ban pynbieit ïa phi da ka pisa. Nga seng ïa ka seng nonghikai khlem pisa. Bad ngam ju don tam hi ruh ban ong ban ngan donkam kata ngan leh lyndet ïa phi kata em. Kylli kine ki nonghikai. Kano kano ba ngi ïoh ka long beit transparent. La ngi ïoh nano nano ruh ngi pynbna mynta ngi ong ïa phi 10,000 phi ai na kumta ka All India jong ngi kaba lut haduh 17 lak. 10,000 long ïa u hynrei kata ruh ka wan na ka jingtip jong ki nonghikai. Te na kata ka daw kyrpad ïa phi ki nonghikai ba pyrkhat bha. Wat bieit. ïa ka pisa. Kaei kaba jia ïa u Dr. Sakhiat, ym dei ba nga kynnoh. I'm still keeping his newspaper. Nga dang buh ïa katu ka newspaper ba u ong ïa kine ki kyntien ma nga bad ka ïing jong nga ha bneng ngin ïoh shong ha ka front seat. Te sa jied ma phi, kham lah u Bah Paidang uba ong 75 snem ban ong 150 snem, te jied ma phi. Te jied ma phi, kham lah mano to? U Bah Pai u kren, la ka bakla ruh dang don jingmap. Dang don jingmap. U Dr. Sakhiat ym don jingmap shuh. Namar balei? U kheiñ ba ka spah jong u ruh ïa ka bneng la thied. Ïa ka bym lah long. Nga pang ka dohnud kum u khun Khristan. Nga pang ka dohnud kaba mut, you claim even the heavens belong to you. But ynda dei noh u khun Khristan kum ma nga ma phi, nga tharai dang don jingmap. Uba dang don ruh ha ka niam Khasi uba ong ma phi, bym bit ban kren lamler. Ka raibi kan hiar ha kawei ka sngi, katto ka spah jong ki ne, ha kawei ka sngi kan hiar, phin ïohi da ki khmat da jong. Namar balei? Ba phim kheiñ kawar ïa U Blei uba la thaw, uba la ai ïa phi. Ka jaka phin ai. Nangta u ong kumno de? Ngan ïathuh ïa phi ka jingshisha, u ong kumno? Ba ngan ïarap ïa kiba duk, kiba shitom. Ngan ïathuh ïa phi, nga nang kham pang shuh shuh ka dohnud ka jong nga, mynsiem ka jong nga, haba ïadei bad ki khun. Ïa leit thied ka jaka ka hynmen, la leit thied ka hynmen, mo, khun nyngkong. Leit thied tu jaka ha Bhoi, ka Mynsaiñ. La dep thied, la ïa peit ïa kaba heh, la dep siew, la dep tda, la biang ka dohkha. Te ka ong shi kaba ar, mo, ba la ïoh ne dang don chim sha kaba ar. Kaba chim sha ka khatduh jong nga. Te kaba ar kam treh shuh, ka dei khatduh ka ong phim treh, ngan chim noh ma nga baroh khoit. Tip ne em, la leit mynta la dep ïa biang baroh khoit. La biang baroh khoit. Kum mynta ka sngi ka la shim shuti, ba lashai ka sngi ka leit ban ïa siew ïa tda noh. Da la poi hangta ka trai ka ong, ngam die shuh phi. Ngam die shuh. Balei? Ba ka sa shim ka airport. Ka airport jong no, ka airport u Dr. Sakhiat. U khlieh dor noh. Te ka khun ka jong nga ka duh. Tharai phin da ngat ïa jong kumta, phim sngewsih ba ong pat sha ka pyrthei ba ïa u baduk basuk ngin ïarap, hynrei ngi ïa une u baduk u knieh pynban. Te ngam ong ïa kata. Nga shu i ma ba lada 23, lada ngi bakla, nga nud ban ong ïa phi, kan wan ka dkhar bad ka samma, we will be nowhere. U la ïathuh ruh shaphang ka long ka man ka saiñ Hima Sima, kaba u la lap u la shem ha ka jingïaid lynti jong u, ha ka jingïakynduh bad u Bah Vincent H Pala, u Bah Martin M Danggo, u Conrad K Sangma, u Bah Lahkmen Rymbui bad kiwei kiwei pat, da kaba kyntu ba u Bah Banteidor uba don ha katei ka jingïalang ban pyndep ruh ïa ki kam kiba u la kular. Hooid, ngam ong ïa i Bah Bantei ruh i don ha ka sorkar. A part of it i don mynta. Tang ba marwei ym lah ban leh. Marwei ym lah ban leh. Hynrei tang kawei pat ngi dei ban ai burom ïa i pat ka long ba lada kiwei ki phet, i neh beit ïa ka seng. U dei u briew ba rem dor. Lada poi shi khyndiat shi kane hap canvass election noh. Nga ïohi ïa u tip te. Nga sneng ïa phi ki nonghikai ma. Ba ïoh phi ong nga kren politik, nga sneng nga pynkyntit ïa phi. Ïoh phi babe lashai. Bad phin sa babe. Phin sa babe lada phi bakla. Ha ka por ba rung Bah Chyne ha ka Congress, ïa thap kti la dap lut baroh khoit, la ïaroh ïa u Bah Pala. Phi phim tip, nga te nga don. Namar nga ïa long close bha bad Bah Pala. Ym dei na bynta ka seng ha. Namar balei, shapoh Delhi u ïarap bha ïa ngi ka Supreme Court ka jong ngi. Ngam ong ïa kata, phi phim tip. U da ïarap, u da ïakynduh ïa u pleader baroh khoit, u da pyn reduce ka fees kaba dei na ka 10 lak tang 6 lak. Ban ai ïa u Salman Khurshid. U da leit da ka met bad u ong da pyrkhat ki dei ki nonghikai, kane kaba ki pynmih ruh dei na ki, ym dei ba ki ïoh na ei na ei, ba kren kita. Bad haba rung tu la ïaroh ïa uta u Bah Pala haduh bym bit shuh. Hadien ba la ong ban ïaleh ïa ka election, te u leit sha ïing u Bah Pala, sngap phi phim tip. Ha. Da u la ong ai pisa noh sha ka. Ïoh ban canvass, ban ïoh ai jingïarap ïa ki briew ka constituency. Te ka jubab ba ïoh na Bah Pala u ong ka party kam pat ai pisa ïa no ïa no ruh. Namar balei, ynda la dep file ka nomination te ka party kan sa ai pisa. Ïoh nga ai pisa mynta pat, ynda la poi file nomination, file na kawei party, mano ban pynïoh ka itu pisa. Ynda la mih nangto, la wan ka jingtyrwa na NPP da ki klur. Ïa sngewthuh bakla. Bad sa mih to sa shongshit. U briew bym don pisa na lade u lah ban leh katto. Te da phim beit nga pynshong nongrim ïa kine, lada ka dor jong ki ka long tang katto, ki ïeh noh ïa ka nongrim kaba ki trei. Lashai ynda la jop lei te kaba la thikna beit beit katba heh ka dor. Te phi kwah ngan ïathuh ïa phi ïa jingshisha ba nga la ïakynduh bad u Martin Danggo. U dei u student jong nga. Bad haba nga leit shapoh Ranikor, ki khon Joy, ki la gora, phim tip, phim ha skul baroh khoit nga. Haba nga ïaid ïa kata ka lynti ban leit sha u, ka surok kaba ym don, nga poi ha ïing jong u hangto hapoh, hajan Photkrok, ka ïing ka jong u. Nga ong ïa u, katne katne me long nongmihkhmat, ka surok ym dei. U jubab ïa nga, leh ïa u officer ban ai ban shna surok. Kam ïa donkam surok te. Nda kha khun, nda leit sha hospital, nda leit sha ei, ki la wan pan beit ïa nga. Nga ai katu ka 2000, 3000 ïa ki man ba ki leit. Te ym donkam kata ka surok, ym donkam kata ka development, hynrei u ai da kata ka pisa. Bad hadien ba u la jop ïa u MLA, u resign noh na ka Congress. Bad ka dor ka jong u ka long 14 klur. Haba u resign ai 7 klur. Nda la dep ynda ïa resign ong ïaleh biang te u ong ïa u Conrad ban ïaleh biang, u ong ai shuwa katu kan ba sah balance. U ïathuh mo ïa nga. Ong pat ai ne, ong ngam phai. Ki hap ban ïa durut kine ban pynbiang ïa kata. Bad ynda u la file ïa kata ka nomination, u la ïoh ïa pisa baroh khoit, u file na ka NPP. Te haba la ïaleh ïa kata ka, aïu, kaei pat kaba u leh u Mukul ka long ba um peit ïa uta u candidate Congress, hynrei u peit kumno ban pynhiar kput ïa u Danggo, ïa u Martin. Bad ha kata ka por ngi don, nga ruh nga don bad ka khun u Mukul hapoh Ranikor, ki sah hangto, nga sah hangto. U Mukul u pynap na stage thaiñ Ranikor ban wan na Mahaskula, u pynap ïa uwei u MLA. Wan na shane u pynap ïa u Shangpliang. Wan na shane u pynap ïa lade u Shongkhok, u pynkudum beit bad u pynrung ïing, u ong, wat thep ïa u jong ngi, pynrem ïa u Danggo. Bad ka long sha ka urlong, ka urem, namar trim mynta. Te hi ka dor, hangta ka dei kaba nga kren hi ka dor jong ki nongmihkhmat ki jong ngi. Te teng teng ngi i pat ki nongmihkhmat ki jong ngi, ynda ba la long ïa ka kular kim lah ban pyndep. Nga la hiar mo, stage sha rum, stage Myntong, ka Myntoi sa peit sa wad ba phi. Dang don katto katne ki jingkular, ki kular kim pat lah ban pyndep, te sa wad hi hangno phi dei ban pyndep. Namar ïoh leh, hok ar kulai. Bad ïa kata ruh nga ïakynduh ïa ki pastor, nga bun na. Tang mynta nang pastor Nongbri ïa nga ba long principal state dang phone ïa nga ïa ong ta ka jingïarap. Te haba shuwa ban pyndep ïa ka ar kulai te kynmaw kein hangno ba dang sah teng ki kular ki jong nga. Pyndep ïa ki kular.